Shubor nakaslem jong unong san hima. Ubak ranik ton lingdo tongkar MLA Kamau Kerwat constituency minta kasngi kasan tarik uyayong Hajar Pulai ulapli kaying school bertema jongka Plankenshire Government LP School hapok kasnong Plankenshire Southwest Khasi Hills District. Ya kani kaying school bertema la pentrailing baka state scheme ha ka jinglot ka balai punyo lakam tingka. Ha kani kasngi pli kani kaying school bertema la ya don ringkat ubak L Lauren Yang Block Development Officer Kamau Kerwat CNRD Block Kakong S Kharsokno District School Education Officer Usap Inspector jangka Office DSEO Uba S Kharbeteng lambat ki wedi gi orang ba ki long kemi long kapa ki no hikai bat ki khana school. Tenat beri kerja kemen yo pi kita hikai ya kerja kemen yo pi kena hak basgap kerja ruai kerja tu pila kemen ha ban yo ya kerja school building namar ba lakata hosnam la ya don hini building berit te kalau dei sha kerja kebel ti ban yo no ke building makam ha ban ngela yo mentang sngi kum ne kum bakalong hak balala pendep ha pendep janai ai kebele kapang ya ki bala pentre kam tam kontraktor kum bala ong madam ne ba katkum ke estimate na kadaw jong kajing duna pisak sarkar lahapan sna estimate ban tap dakatin na rena jrong andre ke jies ko tho jumot kini ke officer ke penyat kamtam mi JE rekat kontraktor kila ela besu tho jumot ban tre ban tap non dak slap ban yo permanent sendon kamtam sene se ka bajur er kat barang taptin dang seer kat barang taptin hakapor lobak kamtam kini benai ke sawa ke skoma dawan kena ke er yong il eryong erget te hendrai habalat don hi kajing slap om don syuk kajing skoma ya kajing hapria dan ni kajing ting kajing ra jong kal eryong te namar ketang ai kulai kerpang ai kong saralin don hendai paman de ilok jong i ha ka bakile treb ha ya kada kam man pelong kum ne ka bakalong ta isuk ban hadu kata-kata kene kesngi ka pementa ban yo i ba ka Plankenshire ka dong Plankenshire ka thain Plankenshire kam dei syuk ka ju kumbalong kiri pusnam baro ha kapak baro kisko kemen banwan bastai bi syong pergamen ne ila ong isku tenas palat banwan seni maring yo kasurok kapha ngala keli il pilajiwan teng mensiwa yang pajiwan mensiwa tengong dendai pilawan mensiwa lele tel kam sungo hon jisu kajingwan menta namar bahakini kisan pau kin riu pusnam ki paiba na Plankenshire ki ya ti kasurok kapasneu kim simla yo i kajing bhai kasurok andre menta kini i kasurok kapha kene ke school ro kalong kawai haka bagi persang ban tebek jing syai haka ne kadong kathai haka por haka bagi persang ban identify haka ba kum nong mekmat hapan kedau ban kedau ban shime ke jing rai hadin ne ke bangal isong ban minister ban ong ban ne kano ke school ko kam ide ban shim mar ngimla ban ainut ya baro ki school kilong ke ban kam baro andre ngimla ban ainut baro ti yakino shwa te ban prioritize ban bo kamak yano kano ka school haka bangin kedau ong inlet shwa kane kamlong ka basuk tende ngila pet ya kajing kam yo kene kadong ka than yo kene ka area haka bangil shime kajing rai ban bo kamak kene ka school Plankenshire ban ngila yo ban sina kum ne kum bakalong haka bala yo pendep janaya ka oi jina yo i bal sirang bon kijing kam haka ba hap ban ha ka maintenance haka bala kren baro kalong ka kam hadu kata kam tam ki school jo ki khulung ki haban pet lerang don hang ne hang tai thendep kan so ki jing trei ki baron ka bagi kelong kena ke bagi lakai ke lat ke jing tengku ke lat ke jing ur kalong ke berkam haduk kata ka we ni ke berit ne upaya kini kinar ini sawa no immediately kilong ki bom kam ki suwet ki kena ki mare na tai na building merwan sene ki su ko ki su ur kai hang ne mdon jing tun kam isu kini ki fus te kum kita ki barit ki halaman pet ha kini ki jaka ki ban lat kena apa ki lakai baki nom ur ki nom hap ten mar kata ketui phing ko managing committee ki bayadon hang ne man kasngi ki dong hikai hak ba pio i kino ki kam ki barit ki ki bala ban le in persang ban le kan bala wat ban le dalam jong ketir ke bala ban le andai ke bala ban le pede yin hab ban report kenang bagi department kini yo ban le ka badan kam ki kementi bagi ni ki school sarkar kini ki building sarkar ki nomlong ban suyang tang ka building sudah
dari kemilti bikin danang penmik kumbakila penmik haki di posnam baro umbale tu babudep mene so kemana kijingwan biang jong ir oke ke school ilawan hakapor ke biang hakapa baro ke posnam idan sasenteng dari ilawan mentaban wan hikai ke school kalau long ke jikerku ya ke school badi kemilti kijing dan dekat pikin hikai baro ro ba pinang lah benang sei susu iki kena ki batbet na ke school ngis kono mesim hatang-hatang ba yo bagi sekolah sarkar kide ki sekolah ki basha kantai haki babon ki sinong ki babon ki jaka ki balang ki habiyame ki balang kristan na lor ki jing bomdon bisa ya se ustan hajar ndri hajar wino hikai ya seng sekolah jubor justi kan bagi sekolah sarkar ki don om don balik ki sekolah sarkar ngaju school building kabang kwa ban pensai ya phi mata hamni kalong ba kamdei ka bapiyo na ka office jong ka SDSEO Henry kani ka school building kadai ka papiyo na ka state level ka wan nantay na po directorate kadai ka project baki ang ka school infrastructure upgradation project kani kadai ka phase 1 ka baki dale but kani ka phase 1 ka kanthop yaship totally ki government LP school di ka plankan si ka lang kaway na kita ki ship totally ki balayo ya kani ka yin school ka bathaman ngila banong ba pilong ki badan bo ba pilan rung ka school ka joki ka rung ha kani ka face ka baningkong bat kumta ngila yo ban sakhi menta ban play ya kani ka yin school di ka funding ka bangiyo na ka banta kani ka school building ka dai halor kani ka bagi ka state scheme jong ka government of Meghalaya but ka amount kabala sanction ya gini ki school building kalong life hunyo lat kaway kabamot hangni hakani ka school building ka jang hero ka siyang do life hunyo lat di kumbang laong ya phi ba pilong ki badanbok ba ka school ka jang phi kalayo bandrong hakani ka phase 1 amar kana dangri ka sien ka baningkong kabakani ka state scheme lapen prekam ha ka jela ka jongi di kumbang ilayo ya kani ka building kumni ka makalong haka jing shisha tangkum ka jing tip ya phi ka plan lani ka plan jani ka building ka long bait ban ai da ka dyna roof lani ka dyna sheets kamot da ka tunong henry ngi snow ban ai khublai karpang ni contractor ibala day ban pek ya kani ka building ka jong phi bada ka jing ya snow tho jing mot bada ka jing la kloy ka jong ila kloy ban pen kala ya kani ka jing tray na ka bapendan kam ya kani ka dyna roof sya ka RCC sla kata ka di ka way ka bangi habat ong ban ai khublai karpang ni contractor tanga patip manoy bading ting siya karon second hospital de kata ka di ka jing ai khublai ka karpang da ka jing la kloy ka jong piyo ya kani ka school ka building ka balatap da ka slat kabamot ka balak hams kem shushu di kini kilong ki ki bangi ya ka jing mentoy ka baphi kung ka snow hang ni piyo ling ba kani ka flanken si government LP school